Kani kadai ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli di ibadah hon ramdi. Kini kilong kimat bakong sanjong ke kubor mentah ke stem. Yop dia Menteri Ramba do kari Narendra Modi ke kusnam ngadak pelgi korlo na kari Bhutan. Beliau Most Reverend Victor Lingdo Archbishop ke Shillong Diocese ke St. Joseph Academy of Nursing ha Trauri Bhoi District. Bat kat armut ki bayo thamai ya ko COVID-19 bat arpun dengut ki balakot no haki apsau kanta baladep ha Meghalaya. Shobangin pash ki kubor ke nikolong jingpin binabadan kam. Kadba ke India kelala bantau history de ke jingpin Josh ke jingpin dep ban ai palat shi spak klur teli ki injection COVID-19 hakari ke All India Radio ke ai kuble ye baro ki doctor ki nurse bat ki we ki nong tre ba khamat e bat ye baro ki baladep ban ai ke injection. Wat lakari ke lapoi ha uni umau mer hendre ke jing kun persha ke jingpang COVID-19 kampat kun. Ngi kentui ki nong sngap jongi ban ai inject pura bat kentui ki we ru ban le lang kumju. But hakini ki ayom le kemeni kentu ye baro ban bot tikinai kini ki lai teli ki lat jingeda dengi ke jingda khamut bat shintur pengi jinga iwe na iwe bat le kho ye ki kiti bat kadur khman nakabunta ke jingte be de bat ko COVID-19 pun ha national helpline number not iwe r like handa new pranot soundru but iwe not new sam but how helpline ke jilla Meghalaya kata how number iwe not pra but iwe not new not but mintang ni pash ki khubor banya Haka jing rakhe ke sengi National Day kari Bhutan kari ke lagai dan penku buram da ka khusnam ka behetam kinong shnong ke balatep kum ka pelgi khorlo ne ka order of the drug ke aplo Shau Menteri Ramba do kari India Narendra Modi. Haka jing tho ling ba ka Twitter ur Menteri Ramba do ke Bhutan u Dr. Lote sharing ula ong ba ula penbena ke kerteng u Menteri Ramba do u Narendra Modi na ka benta ka khusnam ngadak pelgi khorlo Hak jing toaling ba ka Facebook ka office jong Menteri Ramba do ke Bhutan kala kedaulut e baro ke jing kershan bat ke jing eram jong Narendra Modi hakis nam baladep bat khamtam e hakapot jong ka khalam COVID-19. Most Reverend Victor Lingdo DD Archbishop jong ka Shillong hinin ke singi ula play ke St. Joseph Academy of Nursing haka shnong Treu Hari Bhoi District. Haba ai jingkren haka te ke jingelang Archbishop ula ong bakate ke jaka pule kan long ka jingmen toy ke bakral ki samla jong ka jilla ki badan jingtmu ban tebet ya lade sha ka kam nursing. Menteri Badan ke jong katanat ke koit ke khia ke jilla ba AL hek ubalong ru utra jong kate ke jaka pule ula ong bakan sadan ru ka course kum ke ANM haka ni ke jaka pule. Kibaidan lang haka ni ka sngi ken thop yaw embel e ka than lembat ki nong shnong jong kate ke shnong. Ka Division Bench jong ka yeng Bishar High Court ke Meghalaya kala batha ek sarkar jilla bakan pinni ek kai phot ka bapin i ek jing thimu ban pinbyang ye kilat kilenti ke ban pintri kam ban pindunai ke jing dheng kali ke balakta shiboni ka yat ke yeng hakanong ba Shillong ka yeng shari hadien bakal dep ban sngap ye ka PIL balamudoi da uba Philip Kraubok Shati halor ka jingjor ka jing dheng kali ha Shillong khamtam haki jaka yeu jong ka district par haki thang badan ka shari hajan DC office Una muda ila ujar halor ka jing hab ban kha khalung ki kan thei ba armet hapo kali ba ka jing klat no jung ki nong pang ki bala shitom jur klem da la ban poi shadu sha hospital ba ka jing bam na shu jung ki khana school ban poi biang por shi ki jaka puli jung ki Menteri Ramba ke jilla kondat ki sangma ulo ong ba ki breu ki badan benta ki kam puli puthi kimde ben penlet jingmut shaki bai pat ki benta kum ha ka kam sanhi masima ukondat ulo ong ba ya kani ka jing ai jingmut hadien ka jing shakan tho jong ka jing penmi jing tho jong ka sarkar ka bakhang ya baro ki nong hikai makini shim benta ka kam sanhi masima Menteri Ramba ulo ong ba ka sarkar kan sebishar benya ya ka te ka jing tho ba ya mentahi kan omdan kanu ka jing pendam ne ka jing penkala Kani ka khubor ka wan HP na ka All India Radio Shillong. Ha Meghalaya khat arngot ki bre ke bayo thamai ko COVID-19 but arpun dengot ki balakot no henen kasngi. Ka jingdan ki bre ke badang dan ya ka jingpang COVID ha ka jilla baro menta ki long shispa arpun dengot but ka jingdan jong baro ki balakot pat ki long prapula hajar shispa lai pusawngot. Kat ba ka jingdan ki bre ki balaklat na ka daw ka ni ka jingpang ha ka jilla baro ki long shejar sauspa nyu puprangun. Ha ka wei pat ka liang ka tanat ka koit ka khya ka ri ka ong bala deb ban ai kumba shispa lai pun do klur teli ki dawai injection COVID ha ka ri
do menta hapo jangka nationwide vaccination drive. Katanat kalaya tu ru banyo hajar praspa propundingot kibrio hakari kibala shakta haka COVID-19 kilayo jingkot no aki arpusaw kanta baladem. Bat kajingdan kibrio kibala kod naka COVID-19 hakari menta kalong kandai puprapon lai prana kashispa. Kiladan do nyo hajar sauspa saw punyungun hakaleng kari kibalayo temai ko COVID-19 haki arpusaw kanta balala. Menteri Ketenat Social Welfare ke Jilla uba kirmen Shillong nin kesengi ulokot ikibre bikin don no ikijingkel lah kabaya de bekajingpet nakaliang ke imlang saalang ikibre ke balkerni kijing di penbuan. Habaya kren bat kilat patai kubor uba Shillong ulo ongba kibre ke balangop kijing di penbuat do kidon kam ikajing iet bat kajing smujan bat kadon do kajing don kam ban pet iki kumju klim de pet Shillong khamat dakaba ai kiju kajing iet bat kajing buram iki. Kani ke kerwa kalami na uni menteri hadian badang lapin pau bakam Meghalaya kadon hadu khatwe hajar ngot kibre ki balangat akijing di penbuat hakabana pedeng kini tangsan hajar ngot ki balawan syakmat pen pau ya ladi. Ulat ke Jilla Meghalaya usatya pal malik henen kisni lepelat ya kokot kabala tho da Dr. Junjun Wala kabala ai kerteng the North Eastern Region Miracle a catalyst for prosperity Haraj Bhavan Shillong kibayeng jong Dr. Junjun Wala kilai don ringkat hakajing pelat ya kani kakon. Menteri Ramba ka Manipur M. Biren Singh ulepelat ya kajing tho ni khai pot halor kumnu ka sarkar jilla kalate lakam ya kakalla ka baar jong kajing pang COVID-19 ha Manipur. Menteri Ramba ulepelat ya kani ka khai pot henen kesni ha CM Secretariat ha Impal. Biren Singh ula ong ba ya kani ka khai pot lapin bit pinbyang de kajing tip ki balayo alum na kitnat bapher. Menteri Ramba ula khmi penyaru iki projek kampen roi ki balapin tri hapo ka jilla ringkat bat u Chief Secretary, Additional Chief Secretary lembat kiwe ki he sarkar. Ula khodru ya kajing yalang bat ki he jung ki pulit bat sipai ha ka jilla. Bat usapan pinkut ya ka kubor sasisin kimat bekongsan. Yo pediang Menteri Ramba do kari Narendra Modi ka kusnam ngadak pelgi korlo na kari Bhutan. Beliau Most Reverend Victor Lingdok Archbishop ka Shillong Diocese ya ka St. Joseph Academy of Nursing ha Umtrau Riphoi District. Bat khat angot ki bayo thamai bat arpun dingot ki balakon no COVID-19 ha ki arpusaw kanta baladem ha Meghalaya. Bat mentang ila poy shubakot jong ka kubor ka bawan shpi na ka All India Radio Shillong.